Kumban kan mau buram ya ka lingkhu sngiyap ka bashi pausnem jong away na kinong yalam uba ki breu ka jela Meghalaya ki buram bha uba hoping stone Lyngdoh khat khandai spa arpu khandai hado arhajar khatsan Umentri rangba ka jela ula plat pat ba ya ka kot Shaphang ka Jingim jong uba hoping stone ka balai kerteng individual and history, a biography of hoping stone Lyngdoh 1929 to 2015 haka yengsa jong u ha Shillong yakani ka kot la tho do Dr. David Arnold Karshandi Shaphang ka Jingim bat ka pateng jong uba hoping stone Lyngdoh uwei na kinoya lam san perthei ba pau nam tam jong ka jela Meghalaya la tep yu na ka banta kinong rim ki bas kem jong u ka jinglong shisur shidur bat ka jingya de jong u bat ki pat ba uba hoping stone Lyngdoh ula shakri ya ka jela da ka jinglong ba kerpang bat ula yo ya ka jing buram bat jing sngongo na ka banta ka jing shakri jong u Umentri rangba Conrad ke Sangma ulaya ro ya Dr. Karshandi halor ka jing penwandur jong u ya ka ni ka kot Shaphang ka Jingim jong nong yalam ubala ino ya ki dak ki bamla ban pendam ha ka san perthei bat ka im lang sa lang jong ka jela Umentri rangba ula kedo baka ne ka biografi kamdei tang bangin ken mau burom ya uni unong yalam ubadon ka jingyo I jingai handrei ka long ru kum ka jingno senyang ka ba kongsan ha ka history jong ka jela Kani ka kot ka kedo shai Shaphang ka jingyat lenti jong ba hoping haka kam san perthei ki jing thumu jong u bat ki jing no senyang jong u haka imlang salang